Ubak saing ko panong trao, General Secretary jo kaseng HNLC, mendakas ngi haka Facebook post jo ulapan paulam haka bidei bakat thma ktien ka blami kan dikisngi halo ka jingmi jo kaseng BPP bandawa halo ka resolution policy. Ubak saing ko panong trao lo ang compare da pi hala hasurok ne assembly, nyai ka shiri ne khlau. Barok ngidan la ka jong karukom sekri. Hala ka jong ka jengkot bor tengba kan depat nakamenta ka ju ka thong. Ula ongru ba kombalong ke sipai kami nak thma tenghareng kau don ki bhap banyale asun don ki bhap banyale na duriau kat kum ka sap ba ka jing tibet jongki kum ta ter. Ula ongru ba kan dikapor kamdei banyatan patun panamangi kat ba banabar udong yo thap kti yangi. Laban kro hang ni ba kan dikisni ki baladap nakaliang jo kaseng Voice of the People Party kalau bisu surok ban lumi ki pai ba halo ka jing penbor ka jongka ya ka sarkar ban review na di ban penthamai pat ya ka reservation policy kini ka jing lumpai ba jongka seng VP surok kelawan ra ya ka jing tanya ka bajur haki social media haka badon ki ba persya ya ka jing le jongka seng ba don pat ki ba kersan don ki ba penpau ba kini ka jing le jongka seng kalau ba pensyet ki pai ba kala badon ra ya ka jing pe judge ban review kaban da kaliang jongka seng BPP pat kila penpau bukan ke jengmi ju ki historok kami setia bagi persya ia ki jaj pendri garuh ndai ka dei pa persya ya ka sarkar kini lam je seng kila pensyairu baka daw bakila mi historok ka dei namar ba kami simla yola setia banya tai kini kamat hapo indo ba tau an jong ka jela kila angru baka mat ban review ya ka reception policy kini kamat ya ka bakila bu apo ka election ba kila lech ki pat ba mana bagi pat ba kila kersan ya ki pada punjab sangut ke meli ka dei ka kamram joki ban le biang ki pat ba ya ke ba kem simla yola setia banyak tanya ni banyak keren apa yang doba tau an jong ke jelah